ngi gisan seng ki bakan thup ya ka HYC, HENM, CORP, AJNC, bat ka GSM, kilalit banyakan du yaw sembut menteri rangba ka jilla, uba prestun tensong, banyakren baka sorkar kadai ban pentray kamno, ya ka ILP, bat ban penrong ya ketien khasi, syaka kernet ka bapra, kariti sensyar kari India. Uba lamprang Kharbani, President ka HENM, habakren hakilat pathai khubor, hadin ka jingelang uloong, baka jingekan do jongki yo ba prestun, kalong bandawa na ka sorkar jilla, bakinlet yakren baka sorkar Delhi, ban pentray kamno ya ka ILP ha Meghalaya, bat kumjoru, ban penrong no, haka kernit ka bapra, kariti sensyar kari India. Kisan seng kilayo sngo bo menteri rangba du jong kari India, Narendra Modi, bat menteri kampo iyang ka sorkar pedeng u Amit Shah, kinwan sa Shillong. Ladawan manu manuru kin rupungut ki MLA, ki day banyakan du bandawa, ban pentray kamno ya kabaki ladawa. Tangi panjab kongsan, kata kalong ka ILP, bat jaktin khasi. Habadai bat kinik atli ki mat ki bakongsan jong ka jaktin leo. Nakaliang jungi ngila ai jimut ya ka Government of Meghalaya. Ba ladak baron reu pungut ki MLA jong Nipur ki lech Delhi bandawa ban peniyo ya kine ki mat ki bakongsan jong jaktin leo te Nipur ngongkan syamti ayu ya kin reu pungut jong ki MLA jong ka Meghalaya bakin hiar mantasha Delhi ban lek jing sukhya jing sukit ram syaka skor preng badai ban implement no ya kini ki artali ki mat bakongsan le tengrem di bapuston yong haingsha wamit sha in wan nyau tarik chene te henre tempat pentingna te henre raja ba iwan chene ngila ajimot ya ki khamtam ba dipti sem Indonesia jing sukhya nam ta ne ki mat bakongsan jong kajala Meghalaya udai ban lum lang ya bal khoj kin rupungut ki bele nangta bandawa na wa mitsa ba udai ban aino ya kine ki mat ki jura yo tak reu dan yang di TCM wa asran ba omdei tang maki reput MLA re ladau un summit le wa mitsa nagliang jong i ira kular ban phiru ki presgroup pinhap ban lek ban dawa pen ulong ya kine ki mat jong reu khnang ba ka jingdawa jong ka sorkar kan klan de marpi hangsha ngis kum ka jalam kelia gidang don bok namar gidang don bon ki pressure group haman laki district haman laki civil solution haman laki sinong ki thau jong jalam kelia jong ka jalam kelia terhenrai lada jaba kini kimat ki bagongsan di bereu kim ulong nakaliang jongi ngikan da basai ba karwan kapor ba ngimsa long kum ke jalam Manipur mana tluing kindon kiseng leno mana tluing kindon bisa seng under kraw hak takpor ka sorkar India sorkar jalakin saking kli basa plumar jumot namar pi ngisutu sai ba kajingdon jong dor kraw golong kakta iya ga sosok jong sai kakta iya ga rakapar te suapan pois tau pot kumbang lajukan berbor ba ka sorkar MDA kadai ban laj bro nru pungut bari kendo ya union minister na ya umuriji ba pandawa ya kineki mat ki bakongsan jong gidak nru bat haka jo por kolong ba pi niong ba man la kapor nidawa ya ki mat ki jura hari menta isna majan kot katkum ki jinge thu jung ilai ba la kum no khat lai ne khat san khan tarik jong January la pantrai kam sa model code of conduct Teliang jungi kum ka self neutral mission ni yaiban balak no swag ba kamal code of conduct kan rekam ha ne ka state ke jungi kemot refungut ki MLA jong jala Meghalaya kin ya kren bat kesukar India ila penso ingi menai ba ila pnawan imudi ha ne ka jala ka jungi taba tip wan la ga daw na wan ya kan bas solution ba halu mentau pat pendikna tingila ai jimut ya i bala kuno dawan umodi ne wan Amit Shah ba barok grup pungut kidai ban pressure yang sukar India badai ban pentikna ba ka jala Meghalaya kidai ban yo ya ka LP bat ka tin kasi kidai ban rong har ka pra jong kari tisar jong kari India
kita kidai ki mat ke ba ngia ther ngia tai bat ni pen pau hakmat jong deputy CM jong ka jelamet le jong